Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kahanyo Trap Integrated Territorial Organization mendakasi palai ka khatwetrik ubenai jemang arajara pulai kalalet ban IT dakador khasyo semput menteri rangba ka jela uba sniaw bahalang dhar bandawa ba ka sarkar ka diban shnada ka an lani ka policy banyo ek scheme gi badai ka bantaju ka education scholarship khnang baki khna ki bawan ki long yeng long sam gi baduna ka yo ka kot pat ki badan ki jingnang jing start handai gi bam kot bor shu banlet puli ki jing puli gi ba kham shajrong kina ban puli leng ba ka jing rap jong ka sarkar haba crunch ki lat pathai khubor hadian ki jingwan kan du uba sniaw bahalang President kahito ba dan bak kharu laong bahadian ba Meghalaya Board of School Education kelapan mi yang result HSSLC iladan bon ki khana ki basem janjar ban betengi ki jing puli komtana kaleng kaseng kala karpat ute sumbut menteri rangba un pen sngow ya kani sho menteri rangba ka jela ukondret ki sangma patna kayong tu sumbut menteri rangba laong ru bon sara ya kani ban kren Uba dan bak laong ru baha katai ka dorkas lapan sngow ba ki dan ki khana ki bawan ki jaka nong kandong ki ba jengai na sor bat kim dan ni ki jaka sa ki ba biang lani ki hostel kat ba ya ka karbi hostel ka badan hajan ka skol pain mount ka sarkar ka laban shna baru laong balada ya ki wei ka sarkar ka laban ai kat ba ki briula jong pat ka i pakin sakama bat jenjar Mentaka sini wan kendo halor ketika memorandum lani kata ka dorkas representation bagi ai so menteri rangba lingba sembut menteri rangba jong kane ka jela hagani ka memo kadai na ka benta bansna di kita ki an ki polisi banyo ya ka kinja scheme lani kita ki school ka be benta jong ka education scholarship khnang bagini ki khna ki bawan na kalong yeng ka baduk ki banang ki start ki badan kata kalakam ki ba ki banya chkhmat ni wan halor kata ban sngo ya ki ba ki de bansna no ka kane ka polisi ka ba biang khnang bagini ki khna ki bamla ban puli ya kata ka further studies kin lak ban puli leng ba ga jingera ban government te kane ka topic nin la banong ka dei ka bla slam ba dei phat ju don bakran te ngi ngim ban sing ha ban kran ngi la i leng ba ka lap ka wei ka lap thai ko bor ka shilong mel ka la ban ra ye ka to ka be dei bat ban hon lang khong riat te ngi ba kun noi la pun su ka lat tai ko bor kum la shon puli den bai la ya pikpa pat ye ibu ha por bi dang puli je ka 11 12 ko la krisyan ka social welfare ngi so ba kum ga seng bangi la pek teng teng ba bon ki ba sham ji ya na ki ba puli ngi la kan turu ngi la karpar no deputy cm bon pun so cm akale ga ni dor khar suni ba deputy cm la ong ba ya menta un lawan ucm un place ya kan ni bat kin ya kren bat kin ya ngam barkin pek pada kila dep kenthop na em ya kan ka ki points ki bangi la ai hapo kata ki kila kenthop na em ya kan ka memorandum ne kita ki point ki bangi ai hakata ka education policy ki pa punsngau te hagani hi nganang ya kren bu ngau na punsngau lem show menteri rangba bakin kat bakin phadon kata ko policy ta kinu ki khna ki lawan chakhamat ki bamla su bandit puli fa ya further suggest so baha bani arab ya ki lingba ga chief minister fan ani re ki kinja scheme lani ki fan ki bapher jong sarkar jela hangni ka memong ni la punsngau ro khamtam don ki khna ki jongi ke ba ong de content nong wei ki ba wan ka far flung area lani ka ta ka remote village area kim don ka ta ka accommodation ka ba biang andre hangne ka jela ngi i ba yeki wei ki jet bindre kum ka karbi hostel ki la ban snang te hapo jan painmo te what you is ru hangni ki ai jaka kum ba stengka square foot tengi ni semua bana kalyang jungi lada yeki wei ki bawan na bar ke sarkar kala ban ai ka baha men sen ni ni baha do kata ba yeki jong la jong bon ni yeki bakin sakma bakin ya te kata ni semua ngi wan sakmat ni tho lut hang ni hak po memorandum ni la pun semua lut nadong sedang ceka kumba stengka square foot tengi ni semua bana kalyang jungi lada yeki wei ki bawan na bar ke sarkar kala ban ai ka baha men sen ni ni baha do kata ba yeki jong la jong bon ni yeki bakin sakma bakin ya te kata ni semua ngi wan sakmat ni tho lut hang ni hak po memorandum ni la pun semua lut nadong sedang pat ni la semua dei hi bai ko government ka dei ban sim khya ya kan ni pat la ka government kam la ban sim khya teng nim man che kumba phla ina ko por ka issue hi ko ba la sim ka hito kay khon be hadu ban job khanang ba kalawai ka pateng jong ni samla ki bopule kinyo ya kata ka bah ka hok ka jong ki ka badai ni gi purpose pe ka ba ya dai ya ka education ka ba lingba ga ni ka scholarship
ke bakin ai kerpang je kitu ki kena ki bawan naka longyeng nambar bahaga de education policy belai kelak kan China dan kajong state kajong ke central ru ki ka kham simkran je ki ne ki further studies ne ki college pat ni kenturu yo menteri rangba udah include je academic hapo reservation policy kenang ba ken yo lat kini samla kan balik le nang ne sikmat lada ki khang lada ka kim lada ka khang kata kala je ki udi TCM tu Ukraine be wang ba ya kan ni kumpong ong ne ndalawan UCM yeshu kin yeshong ha ka bina kin ya kran ya kan ni bat kin check leng ba education policy lada ki la don kitu ki points hang ni te kum maki kin pet lada kam don kin sukuntop pat ki ong kin sa coordinate direct yangi pat kin sa pha ru leng ba kamir pat nginum shong klikti ngin bot diet ndalawan UCM ngin sa sik ngin openment mangin panjing syai lado kin penteri ka kam na em te lada kin penteri kam kum be jaman ko por nyim ban se ni haban ni padan bandawa namar ha to ko por pengimi samadan ban jelap election bangin pensngoi ki pat ba ndei bangi pan ka ike henry ni dawai ko namar ba habangi la sil ka khazna syaka sarkar ka kam gram ka sarkar ka de maka ban pensnai ni ada ki konjungi ki ko ban le ki school ki de pensnai ki school ki college ni kita ki hospital la dengi pang bat ke umbam di kata ka de ka ba ni jam sakmat bat ha ka ni ka memorandum ni la ben de ka pasai ka ba ki de bat penbiang la da ye ki we ki bawan sane ki la ban penbiang ki ni ki la spon mesen adu kata kan dan jinge ayu yang ni ki kon samla jong ko bre ni tret ken ai kata ka hok ka ba ni la de ai saki bakin kala de ko pa di ba ki de bat penpai ini